Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule day Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentar ka step. Ka election commission kan penyo ya ka election ka basuk syakitu ki basyam jenjar ban let syaki polling station ban tap vote. Ai khublei ka President Draupadi Murmu u Vice President Jagdeep Dhankar bat Menteri Rang Badu Narendra Modi ye ki pai kari ha ka jing rakhe ya ka lekman bet abir. Rakhe ki riung ek Kristan ha ka lengkari ya ka Palm Sunday henen kasngi. Bat rakhe ka Assam Rifles ya ka jing dap shispa prap khundai snem jongka henen kasngi. Ki khubor ki babanya. Manla ka kanti ba penlong election ka election commission kala jukham phaikmat ban penyo lat ya ka jingle tap vote ka basuk khamtam shakitu ki ba kham sham jinjar ban le cheki polling station kala bu borobor ya ka thong ban i no shadin iwei ru inong tap vote unong ai khubor jongi ule thu ba ka election commission kala penbena ba kitu ki baladan prapusan snam shaneng karta ba kitu ki badan jingduna hakit khot met jongki da kumba 20% kinyo lat ban tap vote na layeng haki polling station on bu ru ekisuki ba pendai chaka bat kindon ru kinong 3 months ngo bha ki ban pensuk ekinong tap vote badon jing shitom haga ban yang niyan nalor kani ka commission kan bu ru ekikali ban le shaw bat le on ya kinong tap vote ki bala kham no tamen bat kitu ki badon jingduna hakit khot met jongki lingba kani ka election ka commission kan pej ba ki jing penbha bakin le haki school ki banlong ki polling station kinlong ki bani sa bat kani kan long kum kajing ais ngo bhai ki khna school ka commission kan bu ru eki polling station bala penya daki badon jingduna hakit khot met jongki daki kan thai bat kan bu ru eki polling station ki banlong ki nong muna yaki wei kajing le niam holi kabalara khe da kajing le kmen banta abir iwei kelas dang nadu hanin ka shiteng senya da ka holika dahan lani kajing thang ding haplau ki pai riung hindu kin rakhe ya kani kasngi le kmen baro shisngi menta kasngi ya kani kajing le niam la rakhe ban ya le kmen namar kajing jok ka bhai ka basneu bat kumjo ru ban priang ya kajing wan jok ka per em hakani kasni kerpang ka President Draupadi Murmu u Vice President Jagdeep Dhankar bat Menteri Rang Badu Narendra Modi kila ai ya kajing khublei kerpang sekipai kari da ka baong bakani ka por lekmen ka wanra ya kajing kermen bat kajing ham ka mensiam ban sedang thamai ya ki a baro uba sustenance sotun MLA ka Jirang constituency ulale marmar Akashvani haula bat mai khuli hadin ba ulayo khubor ba ka sarkar Assam kala pensange ya ka wei ka project jong katnat water resource Akashvani haula bat baki pulit Assam kila penjot ya ka signboard jong ka project jong ka MGNREGS ha mai khuli Akashvani haula bat mai khuli kilong kishnong ki bahap ha uput ka Meghalaya bat Assam ha ka ba kajinge pendek put kadang ya shakhmat menta Hadin ba ulawan kmi dala de kitai ki jingja uba sotun ulaya kren ba kinong pathai khubor bat ulaya thu ba ula pentip sha Menteri Rang ba Konrad ke sangma halor kani bat ula kenturu ya u ba onya kren yakani bat ka sarkar Assam uni UMLA ulaya ro ikinong shnong ka mai khuli namar ka jingslur jongki ban yang persha pulit Assam kat ba kilas dang ban penperaya ka signboard Uliat huru ba u superintendent ki pulit ba u deputy commissioner ka district riboy kila pha ki magister ba ki pulit ban let pej ya ki tay kishnong ka sarkar pedeng kala shimya karai ban khang ya ka jingshalani opiat sabari tat hadu anda penbenada komoipan la shimya ka nikarai khanang ban kentir ya ka jingdon upiat na ka benta ka jingdon kam ki pai kari bat ban tiak lakam ya ka jing kiudor upiat hakari ka Directorate General of Foreign Trade ka bapet yaki kam khayi sabari kala penmi ya kajing penbena ba kajing mana halor kajing shalan ya upiat sabari kan sakut no hakalai poi tarik menta obnai leber bat kumta la penjalan shu ya ka tat hadu anda penbena da komboipan kumban chupen ken mau ka sarkar kala khang ya kajing shalan piat sabari nadu obnai no pra 8000 arpulai henrei kala syaru ban shalan ya u syakiri ki ba kham sngaw ya jan nakapor syakapor Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Kiriungai Kristan hakeleng kari kila rakhe ya ka Palm Sunday kabalong ka sneaker pang ban pensa jengken mau ya ka jingle rong uji sukres hakasian ka bakhat du e sha Jerusalem shwa ba on sha sa narpna. Hakani ka sni kiriungai Kristan ki ju kawe ya ki sladiang tlai kat ba kidang yai procession rengkat ki jing ruai. Kani ka sni ka bo dak ru ya ka jing sedang jong ka tayo ba khoi kabalong ka tayo bakhat du jong ka Portland jong kiriungai Catholic. Hakani ka sni kerpang la penlong ru ya ki jing ya seng kerpang bat la sang ru ya ki sladiang tlai sha kiriungai Kristan. Kawai na kikenhuan sipai pahara balarim tam hakari ka Assam Rifles kalarake ya kajing dap shispa prap kondai snem jongka hanin kasngi. Laseng ya ka Assam Rifles haus nem kat praspa laiposan. Kala ay ya kajing syakri barat ba ya kari bat kala no senyang ubakraw hakaban wanra ya ka syongsuk syongsengan hakatain chatai lamingi barok kawai. Kum kajing rakhe ya katai kasngi kerpang u Director General ka Assam Rifles DGAR u Lieutenant General PC Nair bat baro kisipai kani ka kanhun kila le buram ha umat sa kan mayu kisipai kibala phai la kajing im ha ki thama ba pher u DGAR ula ai khuble ya baro kisipai ka Assam Rifles na ka benta kajing tre sitam jongki ha ka ban le persha ikiriu kyang atiar ki ba penthot ya ka sukasan ha ka thain chatai lam mingi bat ha Kashmir. Ula ong ru bakat banang yak kisnam kani ka kenhuan pahara kadang yang skam ban pensengai yaki brio kathan kat bakaroi kapar kalanang kio. Ka Assam Rifles kadang yai beteng ru ban nang kampen klan chusu elade ban yale persya yaki dieng pengkyang ki badang mit thamai bat kabat skam triang yala ka moto ban long kanong pahara jong kathan chatai lamingi. Hasikim kijing pun kreak kilaya syat-syat nak benta kajing etap vote ka babet ka baranti ha ka election MLA bat MP ka bansa longlang ha ka juk kasmi kata ka khandai tarik uyayong. U Chief Electoral Officer kani ka jella u Dr. Udi Adanan ulayat hu ya ka Akashvani News ba kani ka tnat bapet ya ka election kadang tray borba banyarap ya baro kinong tap vote banyo ya kajing tap vote ka balai luit bat ka bakhoi ka basuba. Kajing nyaw vote nakabenta ka election MLA kan long ha ka artarik ujaliw kat ba kajing nyaw vote nakabenta ka election MP kan long ha ka saw tarik ujaliw. Kindan hado sawlak 100,000 praspa angot kinong tap vote ha kani ka jela ke bala ban lai tap vote. Na pedang kini arlak lai pulai hajar sauspa angot kidai ki shenrang bat arlak lai puai hajar sauspa san pong ngot kidai ki kentai bat lai ngot kidai ki bampen itu elade kum ki kentai ne shenrang. Kindon ru kumba khat ar hajar ndrius pa san pokon dai ngot ki samlaret bah pedeng khat prabat khat khandai snam karta ki ban let tap vote ha ka sien ka baning kong e ha ka jing em jongki ya ka ar pusau tarik ulber la julakhe man laga snam kum ka World Tuberculosis Day ka jing thmu jongkani ka jing rahi kerpang ya kani ka sni ka long ban penchai shu ya ki pai ba shaphang ka jing pang TB bat kumno ban ya da ya ka jing sapriang jongka. Dai haka ar pusau tarik ulber haus nam khat praspa prapu ar ba u Dr. Robert Koch ulalap ya uknyang jingpang uba penpang TB yaki brio ya ubalatip kum u Mycobacterium tuberculosis. Kani ke jingpang ka kta kampun sien yaki tor henrei kala ban kta ru yaki wei ki dukhat met kum ki khalai ubot luom bat ka jabiang. Haka bede ba ka dawai tika ban yadana kani ke jingpang ka company Bharat Biotech International Limited kala thu ba kelas dang ya ka jing persang ban a ya kani ka dawai tika haki bala he ya kani ka dawai tika lakhot ka MTB VAC kani ka dai ka dawai tika TB ka ban ningkong du balashna na ubrio da ka company Biofabri ka bana Spain ka benta ka baar jong ka jing persang ban a ya kani ka dawai tika haki brio kelas dang ha pedeng kitu ki bepang HIV khnang ban tep la ka long ka basengai ni em ban a ya kani dawai tika ya ki Bad katung ila poy sa kabakot jong kakubor kablawan chapi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kataha kapor prabaje ngini so bagdali station na kabanta kakubor kaktin hindi. Kabanbuat pada kakubor kaktin pareng hakapor prakatsan minute. Ngipin kan maru bah hakapor prashteng nginiawan pai biang siya kanika station jongi banyo ya kakubor North East News hakaktin pareng. Kanika day ka Akashvani Shillong.